Kisngi kilas dang no ki khenna ki yarengko Syamadan ban ngeu ba laka bol ban syun syata Mga halalengka haka rem haka riang haka lum haka ken siêu ban am khmi ya ka yeu u benai las dang ban chai hang tei hasa hit beneng mariang ba phan ba ai jing shai u ben riu hang ta u ken ut sul jing ruai Syai kasur handai kasur ken ut kasur jing ruai nang ni kalale no Umay mariang ba phan kanu ha phangas ngeu tenan u kan ba dang im ngan ya ya ro da sur jing ruai Kapol chân min kapol shai bnai ki khen na syamadan u ben riu halaka kam Kap neng perthai tu im sukin jai usnam al hajar pahun riu tu ya im akor babha tu bread ya kabas niu tu bread ya kabas niu